i Sir Ricky i la khlad noh. Ngam shym poi pyrkhat ba kata ka jingïakren ïa kata ka election manifesto, kaei kiba dang sahteng, kan hap pynban ha kata ka tyrpeng ka jong nga, ïa kaba ka party ka la ibit ïa kaban jied bad ba pynsngew ha nga ïa kaban donkam ïa kaban ïaleh ïa kane ka by-election. Hooid, kumba ong ïa phi, ngam don jingshisha mynshuwa kata ka mynsiem ban kwah ban ïaleh election. Nga don tang kata ka mynsiem ban shakri. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka janmiet ka long ba kumba i Sir Ricky uba la long u nonghikai jong nga, i Sir Ricky i la hikai ïa nga naduh snem 1999. I la hikai ïa nga u snem 2000 bad u snem 2001. Bad u la long ruh u nongpeit ha kaba nga shong hostel mynshuwa ha NEHU ha u snem 2005 2006. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba kum u khynnah skul jong i, kum u nongbud jong i, bad kum uta uba join sha ka politics ha ka jingshisha tang ban ïarap ïa i, ban kyrshan ïa i, nga ai ta ka jingkular sha phi ïa kaba ngan bud dien ïa ka dienjat ka jong i, ïa ka nuksa kaba i la buh, bad ïa kaei kaba i la hikai ïa nga naduh por ba nga dang khynnah bad haduh ka por ba nga don ha ka Voice of the People Party. Hooid, phi la tip ïa kiei ki mat kaba ka party ka don. Ki dei ki mat ki bym thymmai shuh. Ki mat kiba phi la ïa tip. Kaei kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin trei shitom bad ban bud dien ïa ka. Kaei kaba ngi kwah ban bteng kum uta u briew, kum uta u samla uban shimti pat ïa kata ka lyngkor kaba i Sir Ricky i ïeh noh shadien, ka long ba ngin trei da ka jingsngewrit, ngin trei da ka mynsiem ka jingkitkhlieh, ka mynsiem ban kitkhia na ka bynta ka roi ka par, na ka bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang bad na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah ki jong ngi. Haba nga peit ïa ka jinglong jingman ha ka jylla ka jong ngi, kawei kaba nga shait ong, kawei na ki bynta kaba ka da ktah eh ïa nga haba nga peit ïa ka imlang ka sahlang bad ka pynlong ïa nga ban sngewkhia, ka dei kata ka koit ka khiah kaba i Sir Ricky i shait kren. Kaba kawei pat ka bynta kaba i shait kren ka dei ka pule ka puthi. Kine ki ar tylli ki mat kiba ma nga bad i Sir Ricky ngi shait ïaphylliew jingmut na kawei ka por, na kawei ka por sha kawei pat. Bad kumba ka Kothari Commission ha u snem 1964 ka kren kumne, ka ong ba ki ka lawei jong ka ri India la saiñdur ha ki kamra klas. Kajuh ruh kaba nga kwah ban ong, ka lawei jong kane ka shnong Thangmaw hangne, ka lawei jong ka jylla ka jong ngi, ka lawei jong ka imlang ka sahlang ka jong ngi la saiñdur ïa ka ha ki kamra klas, namar dei ha ki kamra klas dei ba ngi pynwandur ïa ka rukom im, ïa ka rukom pyrkhat, ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi. Bad kawei kaba i Sir Ricky i shait sngewkhia eh ha ka jingim ka jong i, bad kaba i shait ïa share lane i shait ïa kren bad nga ka dei shaphang kata kaba ngi ong ka jingkoit ka jingkhiah. I ong i pang ka mynsiem. Bad kane ka dei kawei ruh kaba nga ruh nga ïa share bad i. Bad kaei kaba nga shait ong ba ka jingkit kaba khia tam ha ka jingim jong ki paidbah ka dei ka jingnang jingstad bad ka koit ka khiah. Nalor kata ka dei ruh ka kam rep ka kam riang bad kiwei kiwei pat ki lad kiba ki paidbah kin ïoh ban trei ban ktah. Kata ka dei ka kamram kaba ka sorkar ka dei ban leh. Bad ïa kane ngi hap ban pynsngew ïa ka ha ka sorkar, la ka long ha ka sorkar jylla lane ha ka sorkar India ruh. Bad ngi dei ban pynsngew na ka por sha ka por. Bad haba ngi ong pynsngew balei, namar ba ngi kum ka Voice of the People Party ngim pat ïoh bat ïa u lakam synshar ha kane ka jylla ka jong ngi khamtam. Namar balei ba nga kren ïa kane, haba ngi kren ïa ka health, lane ka jingkoit jingkhiah bad ki education, kine ki dei ki bynta kaba ka sorkar jylla ka don shibun ka jingkitkhlieh. Namar ka dei ki subject kaba hap ha ka sorkar jylla. Te na kata ka daw kumba la kren i Bah